Meghalaya Cricket Association kan Pynlong Jingialehkai Criket kebelah tip kum ke Senior Men Challengers Cup arja arpuar hak arpu pratarik mentau benai leber arja arpuar Hamadan Polo Shillong. Habai crunch kilat patai kubor u honorary secretary jongka MCA uba Gideon Karkungor ulayat hu bakani kesin jam jongka MCA ban Pynlong kini ke Jingialehkai kalong ban ailat ikirang ba bakini Jingialehkai kenang bakan long kanuk saru yakiwei bakini simbentah ke Jingialehkai Cricket namar bah ke Jylla jongi kidang duna kipani simbentah kuma kani ke Jingialehkai Sports bot lai thuru bah kani ke Jingialehkai kindan san kan hon kiban wan ya simbentah kibakan top ya ke Cricket Tigers ke Mintedu Lions ke Simper Panthers ke Omyam Eagles bat ke Simsang Sharks. Ya, benar nak kasih tu. Mentah ki media ki jogi ki cover ki local channels, ki kasih news, vernacular news. Ya kan ka tournament ka Meghalaya Cricket Association kan organize. Kalau si bentang bangin yo ban Pynlong kini ki tournament ki prepare. Gilala ban Jingialehkai kini ki age category, nado ki under 15. Yaki boys, yaki under 19 boys and girls, yaki under 23, yaki men, women. But kumjuru, yaki Challenger Trophy, yaki women ada Pynlong. Te ka ada yaki ru ban Pynlong sakawai ka tournament namanta ki senior men. Nama kiru kini yo Jingialehkai kawai ka tournament. Hoji namanta kini ka ayong mamata kini ki age category ki jongi aka BCCI tournament lale bhawa te kadai ru yangi ba ngila ban ai ka salat ikini ki players ki jongi amtam kini ki senior iba Jingialehkai haka elite group menta jongka BCCI la kalong haka SMBT kadai ka T20 lani ka Vijay Hazare ka badai ka limited overs lani ka Ranji Trophy belong ka days and innings tournament ka ba ni sotu ba ka level kala kiyo hadu kata ta ba lada gameplay ye ban catch up ni chir sadien bai te dai limba kini ki tournament ka bangi organize ka ban ai kala ye ki player ki jongi ki Jingialehkai ki tournament ki prepare ban ni Pynlong ru ya ka ban long competitive bat balai ni kwa ban organize hadir kom bakan kham he ru hanang bangin pedi bangi ngila ban organize ki tournament ki ba kham he hakar kom ka ba shongkun ka bitanan bat ko ban attract ru khambon gibriya amar isong tho ye ka Jingialehkai cricket kadang duna ka Jylla ka jongi ngidang dan kam ban pin sapriang ye ka Jingialehkai cricket jaki nong kondong ki jongi te limba gini ki jingle ki jongi te lese ki bapun ki ban yo ye ka ne ki Jingialehkai ki dan gini ki problem jongi ki captains ki teams ki bawan na ki district wa pair Giant Hills na Garo Hills ban na Khasi Hills te limba kan ni Jingialehkai ke jongki ki bawan ban mikmat angni kan Khring ru iki we bakin wan ban Jingialehkai kan long ke iki was tunat but ngakwa ron petem hangni ba Muhammad Azharuddin ma i tip kini ki ta ke jongi ki itu bhayu ulalong u captain jongka India bolong nong Jingialehkai bat betom bat ulak ploy bumuan hangni te kanu ba long ke jing sarong ki jong kini ki kena ban Jingialehkai hakmat jongo ulia te de kata kam ba kiwi ru lada kiyo i gumne tikin perto kin kwa ban le lang ye kani ki Jingialehkai te lingba kani ka tournament hi ki kimi lanti ba kini ki players hi kin yo ban Jingialehkai ba ma kani ru kadai ka kawai na ka rukam ban yo ban select ba Jingialehkai ka state team te de lingba kani tournament ba dese gini i ye ka jingjob bat ka jing sapriang jong ka Jingialehkai ka ken ki Jylla ki